Parlog baro dan kiba kami denti bar kiba mut bagani ke channel ke kanwan ra tang ya ka kubor gospel ane ka jingyalam Henry ngan ong em kamlong kumta Henry na gani ke channel kanwan ra ru ya ka jinghikai ki khana ba ka jing sneng kiba la ban san dur ya ka akor long brio man brio namar ya ke channel ai ka teng natrep imai ka pamut natrep imai phimla ban yo tang ya ka jinghikai shpang ka gospel Henry pila banyo ru ki jing hikai haka akol long brio man brio ki khana ki puriskam kumba juye tu khana imei saudong kaleng wiar depai bat shibun kiwe ki jing tip ki ba imei ipa ki juye tu ban sain dur bat ban ai ki jing hikai ki khon ki kti kumta kini ka channel ru kawan ra shapi ya ki video ki ba yadai bat ka trap imei kumbala ai kerteng don ki ba ong banga subscribe ya kini ka channel nganang mod bakan ai tang ya ka jing yalap ka gospel Henry dapat ba upload iki video i kumpa ki try channel ki shikwa ban yo tang ki viewers bat ki ong ru la datip kum to ngan om subscribe Henry parlong ngan ong yipi halor kata na trap email pin om yo tang ka jingi kai gospel Henry pin yo shikung ki skal ki badan la ka jong kanong rem ka be dei ba ka ching em te la da pim sngoy ha ba ka ne ka channel ba ka jing tmu jong ka ne ka channel ngan om pen boar yipi pila ban on subscribe namar ngam ju kham ong please share, like, na subscribe kumbalik ki wiki channel namar ngamut ban kamay na YouTube ngadan lakabla kakit nong lajang kata lada pim share na like na subscribe ru tangba ngalayo ban ay ki jing hikai bat ki jing tip kalabiang yanga te menta khnang ban om slam nganong ra shipi ka wei kamat kabe dai bet ki para samla kamat ka badan kambha haduk kata-kata kumta kum ki samla ni ya lenti ban ngi yakendu babon ni ki samla ki kendu be ye kene om tan uwe bala ban laj rai laj tang uwe hang no ki bom la ban mat ne ye kendu ye ka bat kata ke de ke jing ye klan la ne ke jing ye laj samla hangi ki samla hi kene ka kam kalong kum ka subject ka bang ye kendu bha teng teng uwe ne ka we ka brio u ye kendu umat arsin laisin ka jing sha pan ye klat samla bat da kene ke jing ye kendu ka bakum kene ka pen snusi thang ye ka jing em samla la ka long kan thai nation rang kamtam habala it bha kamde ka basuk ban shuklat jindat no kumto ye kino ki ba it kat no tam lele ya u la ne ka samla ka bala it thap man sim teng haba sha pan ya klat samla ha ka por bala ye it bha ka wan ra yanga ye phi ye ka jing sngusi bar ka jing yam pai do not kamtam habala ye it shisha kumta haba ka jing sngusi ka taplup ye ka jing em hangta ka jing tlat ka yo ban le don bor bat le trai kli yanga ye phi bat haba ka jing tlat kawan hangi ki samla ki babon ki samla ki ba phai no she ka jing di ba pen bo ai tang na ka daw ba kwa ban pen klat no ya kata ka ba e le na uta u ba e ka ba kham snusi shu ka lang haba ka jing snusi ka jor palat ka pen long bakan ka dum no wat ya ka lawe ka jing em samla sngo kumba om dan jing kermen shu abala do ya kata ka breu ka jing kermen jong ka jing em kala do dei ka ne ka benta ka ba pen long yi ki samla ban poi she ka jing jot jong ka jing em bat don ru ki samla ki balad khat no jubor ye ka jing em kham tam haba danglung ka jing mot jing perkhat bompat kot ka bor ban san dur ye la de ki dan hibon ki wei pat ki jing ki bangi gendu ha ka ba sha pan ya khat samla hala ka jong ka jing sham ba ka jing ngilap ndrengin om thau ne nyo ye kita ki jing ki bangi ngi ya gendu ban ngima Henry ha ki ni ka video nga kwa ban a jing mot lang kum ne ye ki para samla khanang bakin light na ka jing sha tap dum ya ka jing mot akapor ba sha pan ya khat samla ne du no ya kano la ne uno uba ye la jong ka baning kong habangi sha ban pan ya khat samla kalong ni de ban kia na ka basngap ya kino ki jing ruai ki basngosi kum ka jing ruai samla ka balak ta ya phi nuksa kum ka jing ruai we la shet iba thiang la ne kum ka jing ruai I'm only one call away kum kine ki ja jing ruai ki don kata ka bor namar kine ki la ban kring ye ka jing mot jing pakhat jonga jong phi shaki thwei jong ka jing snusi ka ba kham snusi shu bat dei hangta pingsan nang sngolung ka man sim sngo sang sot yelade leng ba ka jing snap ye kine ki jing ruai namar ka pen sngo ser tok shisha yalade ka jing ruai ka don ka bor ban le bat pen kala ya ubriu na kata ka daw kiar ban snap na kine Henry persyang pat ban snap kino ki jing ruai ki bala ban ai men sim ye phi kum ka jing ruai niam jisu long ulok ba koridor la ni ki jing ruai persyang ka bar ruai pang ka jing em samla bangi de ban persyang
namar kini ki kring yanga ya pi syaka jinglong bayau jingmut bat ban pen klan ye ki jingmut jing perkat nang ta habayalang samla don kam ban ye thu shwa haying ro kenang ban raja kano ki ba haying ki tep khamtam haba sngosi de imei ipa ki nong pentengen ki ba jantam yanga ba ye pi ngi ki perlong ngimla bandon hasenda kumbadan imei ipa kumta ka dan kam ban ye thu shwa ya ki kawairu kiana ka bayalang sama kena palat namar kane ka kta bhaya ke jingmot kaya lam kloiru ya ke jingsha ngap haki bor bomdai namar baka karta kamparkot bor ban perkhat kat kum ka kam bangile bon ba ki kena tnh lane ki samla badang hapok khat snem ki ba sha tap dom ha ke jingkuslai haka por ya klat samla lane yalang samla ki pen mi ya ke jing sungsi wat ya ke yeng kesam bat ki bo ha ke jingdom ula nang ta sakawai pat habasha ban pan yang khat sama ngimdai ban sengau diau than namar ngimlong ki badu jingkermen pet ye kanuksa na udieng so haba udieng so usha pen telur no hakat telang ye kitu kisla ki barim juyam jujau umat namar utip hakawai pat kasnem un sami thamai da ki wei kisla ki balong kumta ka chingim jonga jong piru lada menta usamla barim upanya khat menta tetep bahakawai kasnem next ngin sayo pada ubat mai kumba udieng uyo ye kisla ki balong khadu ya wai ngin long ru ki ba minot ban sngap ye ki jing sneng imei pule ye ka bible ada pidei ki kristan lana ye kino ki kot niam jang pi ki ba ai jing tengen bat long ru ki brio ki ba yai duai ho blai namar dei kini ki atiar ki ba la ban yele persha ya kita ki jing baro klem ke jing duai ber ke jing don ya ublai ha kamen sim pin omla ban yeng yele ye ki jing bat pin omlong ki ba sngau klan wat la pi persang ban klan kan no pin kelon shisin kesni kene kalong ka jing ai jing mut belengkot bat pila ban ai jing mut lem leng ba ka comment section namar kimlong ki ba dai lot tang na ka jing ai jonga blesiban